Kiri kibadon hapo kalama ya kabalatib kerteng kum ka BRICS. Kadai keri Brazil, Russia, India, China, South Africa. Mentai kiladon laga jingtmo ban shna bisa hino. Laga jong kumbalong kiri hapo Europe kiba pendan kam tang da kawai ke pisa bat kata kadai ke pisa euro. Hendrai haswa bakin le ya katani kin pen klan shwa ya ki local currency jongki bat hadien kata kin wat ya kilat kilenti kumno ban shna ya ke pisa ka bat thamai kabala ban pendan kam hapo kiri Brazil, Russia, India, China bat ha South Africa. Kine kiri menta kilasdang ban kiar na ka ba pendan kam ya ke pisa US dollar ha ka ya dia tien. Kiri kibadon hapo ka BRICS, kila kam klan, banya kiri kibadon hapo ka G7. Bad kiri kibadon ha ka G7 kikentop ya ka Canada, ka France, Germany, Italy, Japan, the United Kingdom, bad ka United States of America. Omtang kata ki way bad kiri, kum ka Turkey, Mexico, Indonesia, Argentina, Saudi Arabia, the UAE, Egypt, bat kiway bat kiri, hapo Afrika kikwa panyasnok tilang, bat ka BRICS kala nang yo abor, bat klanbor, imat kapor kala jan, hagaba ki artli ki hima ki ba klanbor, kilas dang ban pau syai, hakani ka perthai bat kita ki hima, kidai lang ba ka BRICS, hapo ka jingyalam ka India, Russia bat China, sakaway pat ka hima ka day ka G7, hapo ka jingyalam ka Amerika, bat kiri, hapo ka European Union. Kaperthai shisha kala penkre bhab banwanra ya kata ka global government, ka global money, ka bamot ka way ka sarkar bat ka way ka pisa. Kine kiri ki baseng yala ka kenhun I kumba kin mi ki artli ki kenhun bor sanshar haga perthai ki baklan bat kita ki day ki hima mi batru ki hima sepni. I kumba ki jingtho haga kitab jingpen pau kala nong ka bakhat nriu ka dekhat ka bakhat ar kilawan urlong shisha ladangin pule ya ki kitab jingpen pau kala nong ka bakhat nriu ka dekhat ka bakhat ar ngin shem balatho akumne nang ta u angel u bahen riu ula the no ya ka pliang jong u haga wa Euphrates ka wa kalarngan ban pen biang galanti ya kis iem ki bawan na mingi. Ladangin pai syaka wa Euphrates hakini kisngi ki bamentaro layo I balengba ki khubor bakalanang terkhong shisha baladangin pai syakis iem kari mingi kilas dang ban klanbor shisha kum kari Russia India bat China kamtam ngi yo I kumno bakari Russia kamsalia ban ya thalaka phang wat lada ki risep ngi kilaweng no ya ki jingkershan jongki ya kari Russia hadin bakal hirthma ya ki Ukraine. Kari China ru kumju kadai ka way na kiri ki ba klanbor bat kadai ka way na kiri ka ba airam pisa syaki way pat kiri jong ka perthai.